Haka video ke barang syudap ngadang sange ke jing batai syapang ubenai nailar ane ubenai egas mentapat ngin bedeng siya ubenai ubakhendai unai luar ane ubenai September. Ka jing mut hang ni nai luar don ki temen ki babatai bat baong. Benai luar lane ka kentin luar hang ne kam demut tang haka batrai ne luar lingkha henry ka kham sngodei ne don ki baperkhat banong unai kluar. Ha ubenai haba udan ki jaj so ne kwai ki balai kila sedang ban hab lut ne kluar no. Don pat ki baong ne mar ki ne ki por ka beneng kila sedang khoj berkam dum lo syu. Kum hakimen liur kum ta kalong ka por ka ba khamla ban yo i ki kluar. Khambon sin hakum ki ne ki por bagi khenru bakala dei uta unai khmat senrai. Halor ki ne ki aka bala kadau haneng lapin shisha ru ia ka jing ong jonga science baka don kata ka jingi shongkha jongi jing thung neki plang da ka bashu yab siat sembai na uwei sha uwei pat pem kite ki por bat ru bahaki benta bahadien balas dang khoi ne shai ka beneng kata kalong ka jingmut jung ubenai nai lur lane ubenai September kumba ong ha ka parang ubenai uba shipho ude urisang une pat ude ubenai ubaki khat u October. Ka jingkhat ya u risau kapor kalong hakaba ukba uso upai ki sedang ban syat sau bat ki lumru ki sedang ban lambar sau bagi plang kim jerngam pakasyu namar bagila sedang ban yau kapor hakaba kari ne ka beri u nyau trap kala sedang syat sau bun ki temen ki khenye uni ubenai bau yasno jan berka ayom senrai de hang neken baka sengi kala do bakan i kapurthai kumbalasan ki sok brai umta ong umelung susotham kamariang kalabu jidi jan berkarong kamlong syu kum kamen liur ulong ru ubenai ba udai bhaga ayom senrai kat kum kejing batai pateng la pateng berkarukom khen benai ki khasi hendai ki temen ki ong ba ubenai ubaning kong jong kasnem udai ubenai risau bat sabut ter hang ne lalap ye ki jing shisha hakaba ki ong haba udai ubenai yayong ne April ki ong minta udai ubenai ubah nyau ne ubah pra namar kat ki almanak khasi bala judan udang dai ubasau ne kat kum kene pat ubasan henry ladangin chuye siem kene ke jing batai pateng ki barim baja kalong kepada than ban ngin omla hi ban yaj ne dia jan lang bat ki kalendar basitulup jang keperthai kumbala ong bakan long kumbangi subut yaki rukom pateng la pateng ka don ru ka jing batai ne ka jing tho ka baong haba ubenai risau kamut badai na du ka shitering ne tang ha ubenai Oktober henry ka la ban hap khindet sngi na u September bat khindet pat na u Oktober dai halor ka ne ka nongrem bala le kumne yu ne ubenai ne ya baro ki benai hakasnem tang ba kin ya hap lang bat kata ka Gregorian calendar sa uwe pat ubenai ubakhat we ude unai wing une ude ubenai November ubenai ubala juyo sengau bhai ki knyang ki ksia kum ki nyang kong wing ki yarwai ki pa imat kumba ki khublai yakut yawai artat ya ka senrai namar sabakin kre sopno basatang shipor lawan katelang ne kata ka ayom khriat lakhot benai wing namar bahendai ki briu ki jupenden kamphai ukun jakheu uta ukyu khendau ranei balakhot wing ban sdi ya uta urai tru raishan barki wei hakane hi kapor kata kalong namar bagi lahap banya wer ne khot ya lagi lokki jor baro halaying halaki yeng bagi dei ki por banya lech lagi lengkha ban sedang ban lum ban lang ye ki so ka jingtrei jongki haki jakarep bapher la tho badon ki thain phoi ki bakhen naiwing nadu ban mi un November ka ba sakhi pen skam ki ba biang ne dei kat kum ka almanak tenrai ha uneu benai la ong bagi syarti ki penkhoj ye ki khap ki dong ne ki nor om bat nangta bot sa ubagi ong ubenai lingtho ha une ki sedang ban ot ye ukba kane ka penpau ba uneu lingtho udei ubaka tayo bakhat du unai weng namar hadin une bat sa ubagi ong uri ubale se ula bandai uno pra haba une uri ki penkhoj penwai ya ki jingtrai ha ki lingkha nak babu no ya lagi pedung ki pra baro ka jingmut jong ubenai ubakhat ar kalong no pra ha une ubenai ki khat December bala syam badai ha katayo no pra
hadu katayo baar u Disember baki ba kambun ki jaka ha kelengari kasi ki julit ban hiar lengkha ne penthor ban lom ya ka baki rap bat ban lom pen khoj pen wai u so ha kelengkha lai satang hang ne hang tai Henry kamnyar bakin le adin ne pen slam ong uno pra namar baki lej lom kumbaya ki so ha jing trai jongki ki jura ya laki pra ki pedung neki ki kat ke ba idon kam ya upra ka ba penher lane ka wot ya ukuba da ka ba penno na upra ya ukuba bat depsho bat da ka jingirap kali ba be pen khoj ya ustaj na ukuba namar kumbaga long mentang yo isai bat ngile ru ya kata ba ya ukhau ukuba sedang bansho na du unai weng ka ba udai ubenai bakat wei hadu banda poi u Desember hapo katayo ka ba ar lane ka baningkong kumta kidang sayla upra banno shiki jakaram na kata kadau ki khwat yu ne ubenai no pra na mar kata no pra ka bomot bangi penno ya laki pra shiki jakarep ka ba ne ki khau ban lum ban lang ya ka bam gadi habala penlong kumne na du shiteng tam November hadu shiteng Desember layo i bakalong gat kum ka jing shisha ka ne ka rukam khen ki por u neutram kalong ru ka bayadai shi rukam namar kumbaga long mentang yo isai bat ngile ru ya kata baya ukhau ukbala sedang bansho na du unai weng akaba udai ubenai bakat wei hadu banda poi u Desember hapo katayo ka baar lane ka baningkong kumta kidang sayla upra banno shiki jakaram na kata kadau ki khwat yu ne ubenai no pra ka bomot kumbala batai hangne tikine kilong ki jing batai ke balengkon syapang kini ki sautli ki benai belai shibon